ka jingiapher hapdeng ka kotbah barim bat ka kotbah thynmai ka jingiapher hapdeng kynih ngan pitang gan no Katto gan ni namar ba kadon ka jingiapher na do Genesis haduh chipin pau ngimla ban le kita hagaway ka video kade ka kam borok si jingim. Okay, lada nga beteng ye ka banga dang man hagane banga crunch pang Katto ka shiol ka Hades ne ka Hades lene ka perthai ki bayap ka jaka bom yo I ka dujok lada nga kran ye Katto kanom kut show namar Katto de ka jinghi kai ka bajrang do kitab Genesis do chipan pau hi kanam kut show lada nga batai ktin ka ga shio ka ga Hades ka ga dujok lada nga batai kanam kut show but ngidang haji sang ngidang le ye kene but ki prolog janga gitip ye kene namar ba hagani ka lockdown ni don ye ka Bible ye ka gospel discussion jangi ki prolog janga ki bade ki students of the Bible ki bade ki nong pule ga ktin jo Balei but ki badero ki nong hikai ye ktin jo Balei way ni ki de prolog be tre but ngahe ban syakri ga kamu Balei kumne but kitip ba namar ngila pule ye kine ki ka ga shiol ka ga Hades ka ga dujok ka ga but kini ter ngidang don manta haga series hagin sha kampat kot ladang kren ye gane kampat kot shu he manta ngam kren ye gane manta ngam supeni bitang ka way ya ka way pat ka dukot Bible te hagani por ngashu kwa ban pen ep ki jingiapher pedeng ka testament ye ka kotbah ka barim bat ka kotbah ka ba thynmai ngan pule na Bible barim shwa haga gospel jo Marcos kolong ba khatsan ka khot ka ba arbusan kane gade ka jingjia jong ka jing sahnarphna yo tra Jisu bagat kat khot ka arbusan gong kumne te kalalai baje haba kila sahnarphna yo haba ki la sahnarphna yo ka Bible barim ka ong haba ladap lai baje kila sahnarphna yo now haga kotbah ba thynmai gong kumne an pule pi ngan pani kotbah ba thynmai an pule ga gospel jo Marcos namar ka gospel jo Marcos kede ka gospel ka ba nungkong tam kam de ga gospel Matthews ka ba nungkong de ga Marcos so ngin pule ga gospel jo Marcos no ba khatsan ga khot ka ba arbusan kala long khandai baje mynstep man ba kila sahnarphna yo kala long khandai baje ka Bible barim ka ong kala long lai baje ka ba thynmai ka ong kala long khandai baje ka jingkili manu badai manu balai ke badai ke balai ngin ye Peit ke badai ke balai om dang kata haga khot ka naga kotbah barim kala long ga khot ba lai balai ti ndala dap riu baje kala long dom haga ta gari baro haduh ka ba khandai baje ti hamar ka ba khandai baje u Jisu la perta da khten bajam u ong Eloi lama sabachthani now kat khot ka balai pula ka ong ti andala dap riu baje ngin pule na ga ba thynmai ka ong kumno agat khot ka ba lai pulai ti haga por shiteng sngi ya kari baro ka wela tap daga jingdum ka ba rim kong ti habaladap khandai baje henru baje ti ndaladap henru baje ka ba thynmai ka ong ti hamar ka ba shiteng sngi habaladap shiteng sngi moriyo khat ar baje but kanigat ka ong tholap sa ong ti hamar ka ba khandai baje u Jisu lo perta daga sul bajam u do ong Eloi lama sabachthani kanipat ka ba thynmai ka ong kumne thot blai basa ti ha ka por lai baje u Jisu lo perta daga sul bajam Eloi lama sabachthani kane brim ka ong ha ka ba khandai baje u Jisu lo perta
kanipat ke bathmai kong lai baje kaei badai kaei balai ngin peit kaei badai kaei balai la dangi puli ya ka Bible freng ko ong kumni kot arsan ko ong tangan penipi ng Bible freng an puli Bible freng okay to banom slam lai baje kila sahnarphna yu haga freng ko ong at the third hour haga kenta ga balai haga kenta ga balai to ngan pentikna na mario ngakren thurmur hagal nong ba khatsan ga kot Marcos ga kot warusan and it was the third hour and they crucified him. It was the third hour. Namar balei ke kene barim ke ong lai baje namar baga translate ka hagrukom bagi translate ka haga pareng haga King James. Haga pareng on third hour third kemut lai hour mur ke kenta. So third hour katkum ka karkom snoto jong ki briu haga to ke por bagi translate ye ni ke banungkong ke Bible barim. Kimut kataga hour gade ka baje. Hour kamde ke baje hour gade ke kenta hajin sha. But kene ke third hour kamde ka lai baje dagar kom perkat jungi khasi ke third hour kede ke third hour da kom perkat jungi jiu. Ladangi peit igene gor kom ken por jungi ka jrong biang. So nginam peit igene kom ken por jungi jiu. Ke third hour lani ke kenta ke balai hagi jiu kede kendai baje mynstep. Ke third hour. Ke first hour, ke second hour, ke third hour. But ke fourth hour, ke kenta ke balai, kenta ke sau, kenta ke san, kenta ke banriu. So ke kenta ke balai, haki jiu ke de kendai baje mynstep. Namarang tu por mdon baje. So ki ken por daga por jong kihi. So ke kenta ke balai, ke de kendai baje, kenta ke sau de shpo baje, kenta ke sang de khatwe baje, kenta banriu ke de khat ar baje. So habangi pulai ke Bible habangi yo I nriu baje haga testament haga Bible kamde nriu baje kumbangi ken por mangi nriu baje mot nriu kenta haga kom ken jongki jiu kan nriu kenta kom ken jongki kede ka nriu o kede ka khat ar baje shiteng sngi kamot haga be de bar kini git khot kani ga edition ba thynmai kede maka ka bade kani kamut ba kamde kani ro kade la tang ba ka Shubuh kala toktin baje aji cha kamde baje namar mdon baje to por mdai baje kade la haga kenta ka balai ke kenta balai kade ka por khandai baje shingi so kani ka ba thynmai kong ti kala long khandai baje mynstep man ba kila sahnarphna yo so haga be de ba kani git khot kade kani ba thynmai kani ro kade hi tang bang de ba snotho ye gor kom ken por kamut ba kani ba kla kamut ba kade ga Bible kroi kani ro kade hi tang bang de ba snotho ye gor kom ken por jong ki jiu haga ba nriu tela ndala dap nriu baje ong Bible ong kani barim kani pat ong ndala dap khat ar baje kala don ka jingdum haduh kani ong haduh kendai baje ke barim kani pat ko ong haduh lai baje kamu lai baje janmet so haga be de ba kani git khot ka bade kade kani ka ba thynmai now Shubuh menta ladangi ya nia ngi ai nia bang ong kani barim to ka barim se Shubuh menta ladangi ong kisah sahnarphna Jisu por lai baje janmet na lai baje mynstep ong mapi Shubuh menta pi ong saya lai baje janmet se to lai baje janmet kisah sahnarphna yo tra Jisu ladangi pulei pinadu ki dukhot ke bashakmat pin pau be ba pi ong lai baje janmet ka khana ga de ni ka
Hashwa jong ke niam ke jinglaj u Jisu u ong yi senran ju u bakin let shaka nongwa ban kre ya ka jaka namanta bakin bam ya ka niam jong ke jinglaj ti Jisu pa senran ju bakin ya jekmat bat kile kita ba donkam bat kile ki kre ka Bible ka ong tela andala janme ha ka sngi ndala poi ka sngi baki dai ban bam ya ka niam ke jinglaj now lada pi ngipule ke Bible naduh kitab Leviticus lada pi pule haga sing ayu ki ba me geniam gajing lai kedai haga khat sau trek jong ubnai nisan lene ubnai abib siteng abib siteng nisan so khat sau trek so kemud kumne ki uji marsendep ujisu ai hukum ashwa bakan sep ke singi jong khalai trek na haga khat sau trek hagi jiu ki klem ken por ku mangi ken mangi nado khat arbaje mynmiet khat arbaje siteng miet marsendep khat arbaje hangi menta ka kala ka trek re hagi jiu kam de khat arbaje hagi jiu ka de na sep singi kala ka trek okay so khat lai trek jisu ai hukum khat marsen sep ke singi kala poi ke khat sau trek so kala poi ke singi marsendep sep singi kala poi ka singi niam jong ka jinglai so kilet ujisu bar senran kilet chi nong ba bat ki penkre ban bam ya ka jing khawai nagi penkre ban bam ya ka do ka niam ka jinglai ka Bible kham record ka no baje ki bam tamba le se ki bam kumba pra khandai baje mynmiet nang ta hadin bakila ya bam goto ban pelongkot ke khana kumba siteng mere Jisu hadin bakila ya bam Jisu bar senran kilet Katto gane kilet shaga kper get semani baru dua hangta kat arbaje nang ta hadin Katto gani por bo ka mde kat arbaje re kata de ka rukom kren kala bande kat we baje kala bande kat ar ne tam ne kala bande shubuh baje don metip tan re Jisu duai dagi kenta hang tu duai hadin berduai Katto gat ne genta ka Bible ko ong kiwan bat ki kemi ukumut siteng miet siteng sniaw shibaje arbaje le se ki kemi Jisu wan pelat ki kemi Jisu ki kemi una la ki walam ki rai u ki rangba lang do ki rangba niam nang ta ki rai u shido upilat nang ta no pilat kom da ter ki pa yo Jisu show hero u pilat pa u show hero upa kelab yang show pilat ter haga khot alnong bakhat san gad khot benong kong kumne te kumne ru kala shy onda kala shy so hadin bakila kem yu un mentu met bat kala sedang shy hagal nong bakhat san gad khot ka benong kong haga ni ka thamai kong kumne dang step ki rangba lengdo kele kendo so ka thamai kong dang step ka barim kong tela shy kemut kadai ga jo hi so menta kalong kumne mynstep kira Jisu bat ki pai u jo pilat jo herot ter kum ta ter nang ta bat ket khot ka ba arbusan ka ong te ha ka ba lai baje te ka ba lai baje kila sahnarphna yo now lada pi ong lai baje mynstep Shubuh la pi ong lai baje mynstep tali baje mynstep tangas erlem puki o Kabamot it is impossible kalau nggak bom lah long baking sahnarphna yu Jisu lai baje mynstep. Tala depi ong lai baje memiro kam long show namar lai baje ru baje hedok kenda baje kala la depi pule ya ka gospel jong u Yohanes kala lai biang. La pule nong ba kendai kot kat kendai kot lai puwe. Ka Bible ko ong ki jiu kila ki mentag la perkat ba kamet jong gitu kiba sahnarphna kamde bandon haga ding phana namar hakmi menta ki de ban bam no ya kan niam jong khu baklan thia so gasngi ki bot jong kane kan niam jong ka jinglai kade bakin bam yo ka niam ka jinglai khu baklan thia kade ga ju jinsha tang ba hakne ka niam ka jinglai ki penyap yo blang nang ta hakne ka khat san trek gasngi ki bot ya kane gasngi ba penyap yo blang kade kan jingbam jo ki ya ka iga niam ukpu baklam thia so hashwa jong ukpu baklam thia ki jiu ki pen ka Bible ko ong te menta kala dai gisngi pen kre
Kalau nong gaba kat kenda yonis kat kot balai pawai kong ti menta kalau long keski pen kre. Namar ke singi ke bot kadai ke singi sebeton, namar ke tas sebeton kadai ke singi ke bakrau. Hari ladangi pulih ya kene ke thynmai. Kene ke thynmai edition thynmai. Kaba kelab ha ban translate ini di kot ke balai pawai. Kong ti namar ba kata ke singi kalong ke singi thok ding. Hot kalong ke singi thok ding. Kam dei ke singi thok ding. Ki ong gadai ke singi thok ding namar ba menta kala jan poi ke sebeton namar ke tak sebeton kalong singi ke berkerpang. No, kam dei gumta. Ka ne ke singi hane kam dei singi thok ding kadai ke singi pen kre. Namata ke jingbam yang kupu beklam tiat. Haga katsan terik. So ya kene ke jingbam jeng ki jiu yo kupu beklam tiat lada pilai pulai kitab lebih tekos lakot ya Kaba kibru ki dei ban shong singi ba kinom le ya genu kam kadai ke sabeton namata jeng ki. So kam dei ke sin sajan kene ke sabeton hang ne kam dei sajan ke sabeton hang ne ka dei ke sngi jong ke jingbam jong ki jiu yo pu beklam tiat bat na kata daw kene ke sabeton hang ne ka dei ke sngi ka bakrau kam dei ka kelam kren jepang sin sajan hang ne kene ke sabeton hang ne kot bla puai ka kren jepang ka sngi jong ke jingbam jong ki jiu yo pu beklam tiat. Hello maaf ya nga banga kren ni yo jisi kurum kapan maaf ngasu ngadong gumne ngapan ma na ki ba translate ye kene ki na ka BSI baro ba ngadong kumne ki haji sha kamde si thok ding okay kamde si thok ding ngadai khuna ngatip tang ba nga pule ba bel ba nga yo I ba kamde gum ta si thok ding Shubuh mta la dai si thok ding Jisu yap si thok ding umi pat si sonde kamde la si lai me Jisu bo Shubuh yabu ong ha Matthias kolong ba khat art kot sau po ong kumbo Jonah don kpo do ka la singi lai met kum tau kun bri don kpo khndo la singi lai met kumur Jisu de bon don kpo khndo la singi lai met la dau yap si thok ding bar mi pat ha dang step ag sing son de kam don la singi lai met pi khen ma pi khen ro chi met phin lap bagabakala kam dei la singi lai met la dau yap ha si thok ding so kam dei si thok ding kadai ke singi jong ke jing pen kre ya ka niam kupu beklam tiat bat ya kata ka singi jong ke jing bam kupu beklam tiat la khot ka sabaton haga kitab lebih tekos kolong ba arpulai okay now kene kam dei ke subject ban ya kren kita ke ka bangamut ban ong pan HP ke kene ka jingiapher pereng kene bat kene tang hakabe dei bat ke jingiap jong Jisu se yi jingi to jingiap Jisu kene ko ong lai baje kene ko ong khandai baje kene ko ong riu baje kene ko ong khar baje kene ko ong khandai baje kene ko ong lai baje so ke bade ke balai boro ki dei jinsha tang bade bas yus ngotho ye gatam ba donkam haga por jong ne Bible barim ki ong ka lai baje ka dei ga third hour ka dei ga khandai baje haga por jingi third hour ga lai baje lai kanta haga por jingi jiu ka yeng namata ga khandai baje namata haga por jingi kene ga dei tang khandet bangan pan pi ngan sa yai pteng ban kren ban pen pi ye ki jingiapher te nganom le sa ye kine nganom hi kai sa ye kine ke kumne te here nga shuya lenti namar bang edang yo thynmai ye kine na kata da ngasngo ba kadai ba hi bangin ye Peit Katto katne ki jingiapher khnang ba kane kamde ban te ki jingai jongno nga kren kine ngam expect ngam quality bakan ba pinsan ga jingai ka thong jonga balai nga pen pi kine kadai ba pin perkhat chwa tang ban pen perkhat ye gi basngo kata de ga thong janga kam de ba pin he jingai okay wat mut pin he jingai de ga piti begene pin chu he ye ga knowledge ki jingtip jimu ju khat pin he jingai hare pin sedang man perkhat oh paya so tang pin perkhat ite mk so sngo pha perkhat naduh menta kesngi naduh menta nane shi khmat pin yo I ga jingkala ka ba khrau ha ka jingai kristan ha meghalaya